tenkam dengan seperti cái sini namun ban kêu sor mo ban lei tenkam satu saya dan sekretariat mas itu tenkam jadi si te namun ban rak dengan ban yo phong net kena dai ka Balei hab deng ya ka helmet nomor ba i tieng ba kini kesini benta ba i mut ban leit cha silong mo yongan ra da helmet ngan dalit cha silong ngan deng da helmet dengan ïaid chino ru tang na kata ka jing sep tieng ba hab deng no da helmet kata kam keempat judon hi nomor ba pi ïaid serum chaneng ki bon ki paj ba ki bon ki breu te phim dei ban sep tieng phin leit deng helmet tang phim arwei te jaka ba ki breu kin ong ye pi ba ka dei ka breu ka ba biang kli ka ba biang ga jing mut jing perkhat kin sa ong no ye pi pa imat kani ka breu de kadang mi na sanker. Welcome to Tabor Channel. Te sa sisin pat perlok ngap yang sobha yang ye pi sya kani ka video ko janga te ni kong nga kwa pan pau ka jing khublei ye pi ki ba pilong ki nong kersan ki baju kersan ye ka video ko janga ki baju page ya ka video ko ki video ko janga te nga ai khublei ye pi pila ai sibon ki like pila ai sibon ki comment nga supaya ka number of comment but number of like te ngam la syu ban pule ki comments bat ka wiru ngam dan por te ka long ka ta kom perlok te hakane ka video ko ba menta perlok kumba pila yo I ya kane ka thumbnail bat ya ka title ka bang la bu bat pila yo I ru ya ini ikong iba deng ya kata ka helmet balei deng ya ka helmet bat ka daw ko jong I ba in penlong ba in hab pendon kam da ka helmet te ngam sabatai pi kham sakmat te ka wei ka banga kerpat ya pi mo ya pi baro ki paj ba ki baju pej ya ka video ko janga bat ki ba pi sat pej ru ya ki wei ki video nga kerpat ba pnya long jai long ki bas nguthu kham tam haba ngayu I mo ngan share hang ni kini ki comments ki ba ngam tip dei mano ngayu I ba ka mi haki social media kum kini ki jing comments te kum kini ki jing comments nga ngong la da pi perlok pi dei kinong kersan jong kono ka seng mo sngo bha wat om ya penmi kum kini ki comments lada dei ka video ko jong aru phila ban tim yang mo yang nong kren phila ban tim phila ban iu kam don jeng per nga ngam sngo ye re tangba nai kren kany hadu kata ya ki brio kam tam mo ya ki leaders gino kinang yalam ki ba mi ban kren ya ka jing hisha tela da phim bot ya kata ka song ka mon ka jong phi kin namar ha ka demokrasi hi omla ban pen bor yano omla ban pen da ka bor ban ong ya phi kum ta andre ka dei tang ka jing song thu te ka banga syam manga hi ka long ba kum phi kum ki nong support jong ka no ka peti la ban long jong ka parti kongres la ban long jong ka parti BPP ka parti NPP ka parti BJP kata ru long komen sa kata ru kom ka ba PP sngodei om dei ban ya share ya ka yap ya ka im kum ta long kam long te kini ki brio ki ba comments kum ba philai I kamut ki dei ki brio ki bam snuthu ya ka kata ka jinglong jong ki kum ki brio namar ngi em hang ne po ngide ki khasi ki ba tip ya ka buram ki ba tip ya ka akor ngin ya kren tang ya ki ba ngide ban kren om dei bangin sya komen klumari ki da ki kentin ki ba long penja buram no ya ka jaj ban rio ki jongi te nga kerpat lada pideiru kinong kersan ki jonga nga maham ya pi lada mo nga set penmi ki video hagine ki video ki bladap ki ba nga penmi ka bedei bat I pa ïaid nga ya pi ïaid nga buram ini pa ïaid umbang ong mo wala imdei pa ïaid jong aru ndrei idei pa ïaid jong no te haba pi comment da ki ketin ki ba don buram don akor te khnang ba kanam kta kan khnang ba ling ba ki comment ki ba don buram don akor le se ki breu ki la ban sngotu ki la ban kalano nakata ai ka jing hikai ka advice kumba nga haba nga penmi ki video teng mo ka bedei bat ini pa ïaid nga saj advice hoj ya kita ya kimat ngi hab ya thir hinrei ban ong ya ka personality ngem dei ban kata bat ngide ban buram ya ka personality jong breu hoj lalu long ha kono kom la do dei breu ba kum taru kata ai kimat sung thu hi kata mo kimat sung thu hi ki le lenti ba ba te ki sung thu hi ki le lenti ka sneuru ki sung thu hi te perlok nga kerpat ya pi bato ngan ya buram iwei
nginya ap ya kapor ka kapor kan sabatai yang i ha kanu kapor ka bangin sayo ka result kanu kala ban dei mo da kala awan kata ka by election jong ka MP ngin sepet mono bajab mono badam hang tangin sia yu kan ngin sekren menta kadang dei kapor ka jing pen kre te nakaliang jonga ngakwa ban ai advice api what om ya comment than ki comments ki klem akor khamtam lada PP dei ki nong kersan jong ka BPP ai ki jing comment ki ba don buram don akor jing sisa ngam kham syam hi kum kita le se ki wei ki la ban syam kita nakaliang jonga tenga ngam ju i ban ngam ju syam te to but lada PP dei ka nuksa kumbang la pej ka nuksa nakani ka jingalang ka bala penyaid mau daga voice of the people party ki beri ki ko ngo kalong ka bajai-jai ha ka jingyaj wat u DC ru jong ka is ka sihil ru ula declare ka taba ka protest kalong ka bajai-jai te kat no pia mi kat no pia yu kata kalong kitu ki pambi hang tole kidang long tang 10% na ka ka ba kidon nomor bun ki briu kimla banwan hang tu kadau kalong ba ka de ka port tray porkta sabat ka weiru ka jinglut habale ka bai kali ki briu ki baduk ki briu ki ba duna ka jingyo se ken yo pisa mo ndai ka mensim jong ki pat kalong ba kidon ya ka jing kersan ka mensim to ya kanu la bandai mo ki kersan na yeng tela ban leit uwe sieng taki don ko mga ngasat ong epi uleit uwe sieng ne sangut ringut sisnong ru henrei ki babon pat ki bri ki baduk ki bamla ban pendot bai kali nomor sisin bala leit kakta naki jaka ki bajangai nomor ka bai kali ka bai leit bawan menta kalong ka baram te nginem de ban sngo phlai kata ngide ban up ya ka result andala de ka por te yano pikersan kita ki ba pikersan pi ki la job pi pila kemen te to ma pi men ne ngan ong epi ngan batai nomor ba ngamtip ya kani mo nga yo ya kani ka video jong ini ikong i sa jong yang ada da i mama ho ngam dei mama jong i in real tang ba ho ka jing burom jong i nga sungtanat bat nga burom iru bat nga sa page ya ki video ki jong iru kat kat ne te nga ndak banta jong pikong nga kwa ban advice kum ne kan kawai kalong ba pi kidan ki kentin ka ba piru pikren mawat om sngorem ya kata namar ba pipen pau persak kam tu ba pi yuma chu ya ngap perlok kini ki kentin ke ba ikong ikran nama ba pitip balei nga ong kupta pinyo iem haki comments tapi pulem haki comments jonga ni ki comments yang em ngau lada ki kentuk markmat yang kin adik tudum tram yang kini kinong kersan pra em ki komen yang lada ki kentuk markmat tengah snow kinai ben yang teman te de nama kata kasimpul bang ayo iya po comments de kata kin ba kasawan perkat yang pasai ngan lek mau dengan ra dengan ne ngan phong kenang ba ngan sip kekli rada ya itu teman sekejap rum lele net yang kum no ma te pi snow kum no parlok pi pin krek no nga te ngam leit re sekto barali ngam ben por ban leit sekto barali mo ndai ngangan leit don kam pilati pingi ki bru ba ki don la ka kam ngi bon kam mo te nama kata don kam dengan ne seperti te balai ka salong kum ne mau ikong bandeng ka tu ka helmet ini de ikong shanti polong dengan bakala kan te balai hab deng ya ka helmet nomor ba i tieng ba kini singi benta ba i mut ban leit sa silong mo i ongan ra ka helmet ngan dalej sa silong ngan deng da helmet dengan ïaid sino te nga ong ini ikong balai phile kum ni kong mo nga su ong e phi kong phim dei ban tieng mar ki briu hi ki sngu thu para briu ki brom e phi om dei ba kum ba phi mudur ba kin sawan kerwet e phi kin sawan bok e phi nakli nei em kim la ban le kum ta bat kim don hiru ki ba kum kita ki ban le kata nomor ka anjro kam sha ba ki briu kan sule kata kadi ka kam sniu ka kam jabo ban ong ban le kata de kong phiru pidei ban nanggen kum no ba kren ni ka ba ki paj ba kin sngu tanad nomor teng lingba ka jing kren jong phi ka ba pen long dom no ki paj ba te ki paj ba kila ban dom ru ya phi te to kum kita ki numja ndre nga syukur pat phi kong wat om sir ba village national la da phi dan ha ka ne ka jing sir phnya chrom chaneng ru phin hab deng da helmet te kata kam
kamlong bat ngatrai empat judon ki briu po haka jaj benriu khasi jongi mo ban ong ba tang na kata ka jing septing bang hab deng no daga helmet kata keempat judon hi nomor apa phi ïaid serum chaneng ki bon ki paj ba ki bon ki briu te phim dei ban septing phin deng helmet tang phi marwai te jakaba ki briu kin ong ye phi ba ka ka briu ka ba biang kli ka ba biang ka jing mut jing perkhat kin sa ong no ye phi pa imat kani ka briu de kadang mi na sanker tes ngobha wat om perkhat ya kata bat om don hi ki briu ru ki ban le ye phi ha kata korkom tes sakawai pat kong ka banga kwa ban advice ya phi mo ngangan advice bait mari ka ka banga yo i nga syam mi ki jing pakala wala da pidom yang aru la da phi kum ki paj ba ki ba pej ya kani ka video ko jong aru pidom bat pisat yang aru om lelei ngagolong bajwat baga mensim ngayang be ka jing sisa nga advice bait nga pen i bait ya ka jing sisa ka jing pakala la da phi ko ngu kata ka song hapi la da pim pedang ru kam lelei da te ini ikong ile light video ma light video ngecek ile light video te bale light video kong kin mau ba phim dei ban pen i ki khunlung ki badang hapo ya ka khan reels nem ka YouTube kam sha te le se ka ne ka jing thmu jong phi ka YouTube channel ka jong phi le se ka la ban khang la da don ki ba complain le da don ki ba yu kumut ka YouTube channel jong phi kan sa khang nomor ka policy jong ka YouTube channel hi ba phin le live bat ki khulung kamlong nga advice phi nomor ba nga yo i ba phi le komta te kamlong kata to sa sawat jing tip phiru hot kadai komta ne kadai yo le se kadai ka ba nga subatai start manga la da phi ong ba phim ngau ngej ya kata kamut sawat jing tip balai nga skwa ban advice phi nomor nga kwa ban pan i phi nga kwa ban yarap ye phiru wala da phi dan ha kono condition wala da phi isi yang ala ne phi bisni yang aru renga ngam bisni no nga kwa ban yarap te sakawai pat kong ka pon ka ba nga kwa ban kren nam ta jong phi te ngoba la pedang ya kaneru pedang la pedang kadai ka jing mi video jong phi ban pisat real hapo hospital kala bandai ka hospital hangno kala bandai ka dispensary ne ka CHC ru ya kata compare nomor kadai ka jaka sumar hangtu ki don tang ki bathia pang ki bawan lingba ki jinge ki bri ki bawan hospital ngitep ki wan limba ki jingpang jing sitam hendrei phi pat phisat real hangtu phisat bat ikhlung kataru kadai ka wei ka babakla kong nga kwa ban ong ye phi kum kine ki phim dei ban le mo to le chat real se ka por phi sngo comment phi don hayeng phi hakono ka por hakono ka chaka ka biang te kadai kata ko we kong ka ba nga kwa ban ong ye phi wat ong ba uni u batai start lene u um kam dei pa ba kan pen pau sha ka perthei kum ne kamot ki briu kin ong kum no kin kano kum no kong ye phi te ka jing chat real phi up se ba phi don hospital ru phimla su ban up phiwan up ki khon hapo hospital te nai kwa than kata ka chat real salej senong salej yeng onda ikon jong phi la khlain phila comment sim sa chat real kat ba phimon amdan ba khang ye phi ya ka jing chat real jong phi ka jing chat comment ka jong phi le ha kono kom ru amdan ba khang te tang ka we ka long ba kumbanga saj ong ba karyam ka bet ka de ban long ka badon akor ka badon burom tang ka tangi kwa te ka jing chat real ka jong phi support ngaru ngapej khnang ba kumno kan long viral ha kini ki jing chat real ka jong phi te to kong ngatrai phi sngthu ya kata la phi ong ba ka ne kam dei ru ka song ha phi la nga komkren ba klaru sngoba wat om theu ya kita te tang kata ke jing advice nagaliang ka jonga ya phi te sabat ka we ru nagaliang ki ipa ïaid ro nga karpat phi ki paj ba to ai kino ki comment ki ba ipa ïaid in yo mensim in perkhat mo ko muri orang ba atrai ka jing perkhat jong ipa ïaid le kala compare bun ka jing perkhat menta ban ya compare no bat ngi ki khon samla bat phi ki ba ya comments kumto te ai da ka advice ipa ïaid ba kumno ipa ïaid in sengthu in you mo te ha ka jinglong kerta jong i bala temen le se kala bandon mo kono ka jing ha ka perkhat ka badan sien ba sajong mo sien bala ka kerta kala jerong kan la long la ya kala wan ha ka jinglong khlung te le se kala ban long kata ru
tengah try pa ru im ngawit ya kani ke jengkren ke jonga ada pi ngawit ru melele pa ngini kren be ya ke jeng sisa kata kadai ngang kwa ba ki brio ne ki paj ba berkhot ki bangi mi ban ya komen ha ki social media le ne ban mi ban you can ya pen pau than ya ka kenok than ya ka personality jong no te ai kata mo kan long ha kono ka rukom re phi da phi komen phi ai be da ka no ka subject ke jong phi ka balong ka badan nongrem tengah kepat phi perlok peniabut ya kata kan kusa ke jeng pen i ke jonga bat ngakemen ru ba kani ke video kan ai jingarap ya phi bat ya baro ki bapej te ngobha siale komta te ngan pen kut no ke ni video ni ke por te khuble sibon